Jingsuk kum ka wah nga la mad ha mynsiem, ha jingeh nga ïeng ngam. Te paralok jong nga, te ha kane ka por ngin ïa leit ha kawei ka jingrwai. Ngam kwah ban kren bun mo, namar ngin ïa leit direct sha ka jingrwai. Te nga tharai phi ïa kwah ban sngap ïa ka jingrwai mo. Kane ka jingrwai ka dei ngin sdang na u KG. Ka jingrwai ka long kumne mo. Ka kyrteng jong ka jingrwai na ka kot jingrwai jong ngi hi ka long ka Jingsuk kum ka wah nga la mad ha mynsiem. Kane kata ka jingrwai kaba sngewtynnat bha. Te nga tharai nga tip beit ba phi baroh phi lah phi rwai ïa kane ka jingrwai. Te ka long ka jingrwai kaba sngewtynnat bha, lada ngi rwai ngi pynleit jingmut da ka mynsiem. Ka jingsngewtynnat da long ha ngam rwai nga mad ki jingrwai kiba don ha kane ka kot jingrwai ki long kiba ai mynsiem kiba sngewtynnat bha. To ngin ïa leit, ngin ïa, ki chord kiba donkam ha kane ka long ba u dei u, ngan shim da u G. Lah ban dei da uwei chord tang ba katkum ka sur ka jong nga, lehse kan long ruh ka sur jong phi. Te ngin ïa shim da u G, G major. Ngin sdang da u G major. Te hangne u don u chord G major, ngin sdang G major ka mut lada phim nang peit mo, lada phim nang ban buh, une u peit une u kti, u don san tylli u kti. Une uwei un leit ha jrong. Nangta u wan sa une u first finger, lait noh une u kti bah mo, u kti thumb finger. Tu nai pyndonkam ïa utu, namar une u dei tang u ban support nadien. Te u first finger u dei une, phi une leit ha u string uba san bad ha u ka fret kaba ar. Te une pat phi leit, une ba jrong leit ha ka u string uba hajrong duh, kaba mut u dei u six string. Te buh kumtu te une u finger uba ngi pyndonkam ban deng ksiar, kaba ngi ong u ring finger mo, leit ha u string uba nyngkong ha ka fret kaba lai, kumtu. Nga tharai phi i. Te kumtu. Sa pyrshang mo ban leh kine. Te nangta pat, ha kane ki don ruh ki scale jong ngin hap ïaid bad u C. U C, une u first finger kumba ong, phi dei ban tip u first finger. Une u dei u first finger, second finger, third finger, fourth finger. Une u dei uba support nadien. Ngin buh une u dei kum nong support nadien. Te kine ki dei ki one, two, three, four. Te ngan ong beit ba one finger, first finger ha u second string jong u key C. Second string, nangta u second finger pat ha u string uba saw ha ka fret kaba ar. Bad u third string, u ring finger wan ha u string uba san ha ka fret kaba lai. Te ngin ïoh ïa u C. Nangta te ngin ïoh ruh sa u D, u D long wi kumne, first finger ngin ïoh ha u second fret jong u string uba lai. Te nangta ngin wan sa u second finger pat une, un wan ha u first string ha u fret uba ar. Bad une u ring finger, u third finger ngin ïoh ha u, ngin ñion ha u finger uba ha u string uba lai. Te ngin ñion kham eh bha mo, paralok, namar lada phim ñion eh ka mut um mih sur re. Da phi ñion, phi sheptieng ban ñion ka mut u sa long kumtu. Long kumtu te um long re. Phi hap ñion hap pang kine, ym lei lei da pang, kin sa soh khliang ruh. Kine ki kti jong nga ki la soh khliang bha. Te lada ki soh khliang ka mut phi ñion hadien pat kam don jingeh shuh. Uta dei u D. Hangne u don ruh, ha kane ka jingrwai ka don ruh sa uwei pat u chord kiba phi hap leit ha u A. Sa peit shibit mo, haei u leit uta u A. Te u A, phi lah ban pyndonkam da kine ki lai tylli. Peit leh shu leh kumne, ha kane ka second fret. Te naduh u string uba lai, naduh u string uba saw, uba lai bad uba ar. Phi ñion kumtu. Peit. Naduh, peit, une u dei ha, une uwei u dei ha u string uba ar, te wan sa une ha u string uba lai, wan sa une pat ha u string uba saw. Te ngi tem kumta. Te phi dei ban ïoh, phi dei ban, lada phi practice ka mut phi dei ban ïoh. Wat ym sngew ka jingpang, wat mat pang ruh ym lei lei re, tang ba phi dei ban ïoh kan. Ñion eh namar ba balei da phi sheptieng ban ñion dei, yn sa long kumtu. Te kam mih sur ei ei, da phi ñion eh. Ka mut ka clear bha ka sound jong ka guitar. Te to, kita ki dei kiei kiei kiba nga tharai sa ïa peit bha lada phi ïoh sa pynslow ïa kane ka video khnang ba phin sa leh nang itu mo slow motion jong ka video khnang ba phin ïoh ïa kiei kiei ki jing ïoh namar ka la kham stet te lehse phim lah ban ïoh kem. Te shuwa ba ngin leit sha kane ka jingrwai, nga don i paralok i jong nga i Bah Skyland Roy Dhar. Iba dei na ka area Mawphlang. Te ine i la tem ïa kane ka jingrwai, to sngap shuwa ïa kane ka jingrwai jong i ba i tem da ka guitar. Te sa ai ruh ka like na bynta jong i mo, ym dei na bynta jong nga, ngam kwah. Te nga sngewkmen bha ba i contact ïa nga. Te i pyni ïa nga kumta kumta long, nga ai mynsiem ïa i namar ba i long, i don ïa ka sap ban tem. Te na bynta jong i, na bynta jong i Bah Skyland Roy Dhar, i ba sah ha ki area, i ïathuh ïa nga, nga sah ha ki area Mawngap bad Mawphlang. Te ka shnong jong i ka dei na Pohlyngkien. Te mynta ngin sngap shuwa ïa ka music ka jong i ba i tem ïa kane ka jingrwai. Te to mynta ngin ïa leit beit sha ka jingrwai, te ngin ïa ïohi ka jingrwai mo. Jingsuk kum kawa nga la mad ha mynsiem, ha jingeh nga ïeng ngam khuslai. Nga hun ka mynsiem da jingkmen ngan ïai rwai. Nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Nga la hun ka mynsiem. Nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Te paralok, tang katne ngin ïa leh ban lashai ka sngi ngin sa ïa bteng biang. Te ngin sa ïa ïoh. Ki bun ba ki jingrwai kiba ki paralok ki la send, ki la phah, ki la ïoh, te ngin sa ïa leh ïa kita ruh suki suki. Te ïa mynta hi katne. Khublei shibun ïa phi baroh. Nga ngeit ba phin ïa ïoh ïa ka met ba koit ba khiah. To don ryngkat ïa phi khamtam ka sngi ba lashai phin ïa ïoh ban shakri laitluid ïa ka mon ka jong U Blei. Khublei shibun.